kabynta gasngi ki dekot ka khasi student union Nongstoin circle hapo ka jing elam jung samla wan bha ku parling do nong Leit vice president ki la Leit ban Khynra ki Jylla ki bawan tre be a hapo ka industrial estate kabadan hamayaban bad hadon besko technical school kabadan hapendeng lawar hakate ka jing hiar Khynra ka seng ki la lab bagi don hadu lai phongut ki Jylla ki bom don ni ki kot kisla kum ki sernot NRC bad level license bad la batha iki bikin dejno sasnong ban Biang shwai ki kot kisla lada ki kwa ban wan tre Biang hakite ki jaka usam lawan bha ku parling do nong Leit vice president ka KSU Nongstoin circle habai kran bad ki nong tho khubor uloong baka jinghiar Khynra jung ka seng kadai hadien baki la yo jing tip baka sarkar Assam kala pelait ya ka final draft jung ka NRC na ka bantai ki nong shnong ka Jylla bat kat kum ka jing tip baki la yo lum laong baki don hadu palat khat khandai lak ngot ki nong shnong ha ka Jylla Assam ki bala sya kan tai ha ka sarkar Assam ki nong ilam ka seng ki la kenturu iki bor sarkar bagi dei ban simkhya ha ka ban penklan ya ka jing talasi ki Jylla ki bawan rung be a nya po ka ne ka district bat bakan penkloi no ban pen yang ki kredop talasi mender haman la ka wei pakawai ka surok ka ba pen yaso e ka West Coast Hills bat ka Jylla Assam kenang baki Jylla ken om yo lat ban wan rung Leit lang công nghệ thìวันนี้tembaga khubor ka ba yok ngo Assam ba krami ka taka final draft jong ka NRC bat ha khubor la I khat khandai lak ngot ki basha kan tat la ka NRC po Assam te ka ba pelong ni bangin wan check ni kadina kata kadaw te ina kaliang jongi ka sa Nongstoin circle ni wan hane kum kabynta pan day tang yaki bawan naba bangin check yaki NRC day ki badon hapo jini nadu ka draft ka bam snem kila yo ban rung tu la ne kila yo ban buhai snong hane ha limba ka jing balas ni limba ka jing wan kilo hikam nakaliang jini I check iki ni kot kisla kum ka NRC ki level license kum jo jinglap jingi bangun check ni po industrial estate po Nongstoin nang bangilap arpungut tame ki mender ki bomdan ki kot kisla ki Biang kam tame bangiwan check ka NRC te angni ki don do santli ki karkhana bat man lagi karkhana ngilap ba don ki Jylla ki bomdan ka NRC nakaliang ka seng ikini ki Jylla ki bomdan ka NRC in hawan Phai no chaka jaga bagiwan kidon bat kiba aidau ba kadon hasnong kum kabynta bania trelang amar kidai kijat berdeu notice ki jongi hi ailat iki bu an shawi kita ki kot kisla kum ka NRC bakin wan shaw national lajong bakin wan ban peni hangi ka seng ane shwaba pin wan sene da ben Biang shwa kita ki kot kisla kani kadiga jing sedang kabarit na liang jongi ka seng nakaliang ka seng ni kentu nak ya ka sarkar ba kin kampenjor ya ka jing aparai kapot jongka Jylla hi barokawai omtang kapot jongka Assam ndai haki kapot jongka ri Bangladesh ru